Kine dei ki mar rep ha ka shifting cultivation lane kata ka jaka rep kaba ki shait rep kumto, ki thang syrti, nangta ki leit sha kiwei ki jaka, ki ap da la ïaw biang ka lum, une u dei une. Pure organic une, ym dei ba khlem ai dawai hynrei ruh em, peit u met bha katne. 450 shi kilo mynta u jong dor une une. Nangta une pat dei u sohriu. Ha ka por mynshuwa ïa une u sohriu ba dang duna bha ki jingdie ki khaw, ki briew, ki dung, nangta ïa une u dohmet ki sa shet ja, ki long ka ja sohriu ka dei kaba bang bha. Dei kine ki juk mynta te la jynjar ban ïoh ïa kata ka ja sohriu. Une u sohriu dei ba bang bha ban ïa bam, ban ïa ktha, long kumba bam soh ot kumto. Nangta utai ruh dei u sohriu bym pat peh. Te lada phi kwah mad sa shu contact beit ïa nga. Nature Lover mo.